Ki bahaïing bad kiba kam sakhi ïa ka jingjia ka step 28 tarik Jylliew 2025 hapdeng u samla Kedwin Jyrwa bad u Bah Job Majaw ha ka 10 tarik Naitung 2025 ki la mih shakhmat ban pynshai ba ka jingujor u Bah Michael Dunai, Rangbah Shnong ka Mawkisiem, pyrshah u samla Kedwin ha ka 1 tarik Naitung 2025 hi kam ïahap satia bad kaei kaba la jia. Ha ka mudui da u Rangbah Shnong ha Sohra Police Station la kynnoh ba u Kedwin u la shoh ïa u Bah Job Majaw ha Mawap bad ha kajuh ka por u la tla sih bad kop ïa ka jait majaw baroh kawei ban ïa pynibor. Bad kata ka por u la sei u jinglong shynrang ban pynkbum ïa u Bah Job khlem da burom shuh ïano ïano kiba don hajan ha kata ka por. Hynrei kiba kam sakhi ba kynthup ïa ka Kong Milinsi Hujon ka la ong ba kum ki longkmie kiba don ha ka por ba jia ka jingïashoh kim lah ban pdiang namar ki don markhmat. Ha kaba la shu don ka jingïashoh buaid, ka jingïakhohsih, jingïakhohsang bad kam don kum kata ka kam khlem akor. Ka jingpynshai halor ka jingïashoh ïadat hapoh Mawap Mawkisiem ha ka 28 tarik u bnai ba 6 2025. Kaba ngi kum ki nongshong shnong bad ki nongkmie kiba don ha kato ka por kaba jia kato ka jingïashoh em ngim lah ban pdiang namar ba ngi don markhmat, ngim shym la ïoh, ka la shu don kata ka jingïashoh buaid, ka jingïakhohsih, ka jingïakhohsang. Hynrei katkum kato ka statement kaba ngi ïohi ha ki social media kam shym la don kum kata ka, kam shym don kum kata ka kam khlem braiñ kaba u Kedwin Jyrwa u la leh khlem braiñ ïa uta u Job Majaw. Te ngi kum ki nongshong shnong ngi kyrpad kein ïa phi ki social media ba phin pynshai lem ba kam don kaba kum kano kano ka kam khlem braiñ kaba ngi kiba don ha kato ka jaka ngim shym la ïohi ïa kata ba kan jia kumba ngi la ïohi kein. Na ka liang ka Kong Khilimai L Nonglait ka la ong ba ki la ïakren lang ba ki la ïabeh ïa u Kedwin bad kumjuh ïa u Bah Job ba ki la phet la ka jong ka jong bad kim ïohi ba u Kedwin un leh khlem akor. Te ma phi phi don lang ha kata ka por? Nga ruh nga don, ngi ïa mih lang te ngi ïakren lang. Ngi la ïabeh hi ïa u Kedwin ruh ngi la ïabeh, ïa u Job Majaw ngi la ïabeh. Kim ngeit. U ruh u ïaphet, u ïaphet la la ka jong tu te. Te ngim shym ïohi te ïa kita kiei kiei kiba ma u un leh kumta te ïa uta u Job Majaw, u Kedwin. U Bah Marbud Jyrwa bahaïing u Kedwin u la ong ba kum ka ïing ka sngewsih jur bad kam dei kaei kaei kaba shisha. U la ong ba kiba sakhi ki la ong ba kam shym la long kumta, ba ka don tang ka jingïapatan, ka jingïabuaid bad kam don ka jingïaleh khlem akor bad kin sa leit ai jingthoh sha u Rangbah Shnong ha kane hi ka janmiet. Na ka liang ka ïing ka sem ngi da sngewsih kthang mo, sngewsih jur ba ka leit jia ong kito kiei kiei ba ki pynmih hapoh Shillong, Shillong Mail mynne. Te bad ba ngi tip ba kane kam dei kaei kaei kaba shisha, ka shu long beit tang ba ki kren ma ki, hynrei ba kan da mih kata ka jingshisha ka long kumta, ngi don ki sakhi, ki sakhi ki ruh tymmen ki don hangne kiba sakhi ïa kata ba kam shym la long kita kiei kiei kumta kumba ki la pynshai ha katu ka mynnin. Hynrei ka long beit tang ka jingïapatan, ka jingïabuaid, hynrei ban ong ban da leh kita ki khlem akor haduh katta katta kumba ki pynshai mynnin te kam dei kaba shisha. Te na ka liang ka ïing ka sem ngi pynrem jur ïa kane. Ba ngin sa leit ruh mynta ka sngi shibit ha u Rangbah Shnong jong Mawkisiem ba ngin sa leit ïa kane ka kot ruh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.